Kohimen kopera bayit how try Jisu Chris. Nius ngo haga gospel Jisu ula pertajam. Bad bale ula pertajam. Ukwa baru kibriu kin yusno yakane. Shimla kran jar jar. Don't give in thou Jisu ula kran jar jar tang haki apostol. Habagi don marwe. Henry kaneke jimparta. Kalong baru kibriu kin yusno. Kiba don saudong. Kiba kam jingairu. Kaya kata ka jimmut jong kata ka jimparta. But kaya ka pang jong ka jimparta. Bad Jisu udang perta. Omde ma'u marway. Henry Jisu udang pensisha hakamat ki brio. Ulawan na marba don bapayabu. Bad udang perta jam iki brio. Baki de ben pediang iya uta ubala payabu. Bad kumjuru udang ong iki pait ba. Ladap yo iyanga. Wadnum sakot tang ben yo iya u marway. Henry pede ben nang ban yo iru ya uble uppa ulapa yabu. Kani kalonga jimmut janga jimparta. Namar habangi parta ye kadon ka bor but kadon ro ka jimmut ka ba kamyar hakata ka jimparta. Bad Jisu ong angi menda lempa kane gospel. Ngidi ben sautu shai kadar ya kane ka benda bangide ben Kohnguh ya Jisu ngide ben Kohnguh ya uppa ngide ben yo iyaw Jisu ngide ben yo iyaw pa bad ladangim yait yakane ke lendi dakaba Kohnguh ya uppa ubala pa ya Jisu kadon ke jimma Jisu ang kadon ke jimpendre yaki ke baro ka ba Jisu perta yaki ke baro ka ba Jisu kai kalong ru kabor ban pendrem yaki brio bishar ki brio bam tre ban pediang bam tre ban ngeit bam tre ban Kohnguh kabamur Jisu ang haka aker kasni kenegi kentin kaba Ukraine kanlong ka jing bishar na gabenda jongi kaktin un bishar yangi banang daw Jisu u bandra pro lada ngi Kohnguh ya ka hukum kino ki kukum ya baru ke jingi kai jongo Jisu kabaula penshai hangi lemba ka gospel kin kerlalong ka hukum yangi ban bishar yangi kabamod lada ngim tre ban impura ya ka gospel nengi pinduna eye na ka gospel kanlong ka jimma ya baru ki brio bam tre ban Kohnguh namar ka hukum kabangi im kanlong ka jimman doi yangi banyo jingim bam jekut. Ko himen ko para haba yade bat kane ngira ban pusonru kumno gi kristan ha ki kam jong gi apostol kila ngios ngoro shapanga Antioch ya ke bangila kila kot kristan ningkong kumno kila kila Kohnguh barabor umensiam bakuit ula penker pang yiki brio ba Mano bade ban long nong yala but ngios ngoro hakane ka binda haba karan shapang bon ki nong yalam but ki nong yato le paha Antioch ngila yus ngo kawe ka kerteng kabalese ngim ju kain kordor hadu kata Simon Baïong Simon Baïong but ngala persyang ban wad uno une ubriu bad bun ki nambatai ya ka jingto bakut ki ong uni ulong Simon ukjong na kirini na marngius ngoro hangne don bun ki nong yalam ki bade na kirini ki balongro ya ki bashakri ha kata ka balang Antioch lada ki batai u Simon na Baïong Baïong na marngitip u Simon kirini u balay arap ya u Jisu ban ba ya ka de pana u de na Egypt bad don ruki nambatai ya ka jingto bakuit ki ong u Simon na kirini ula long ro u Simon kadeka kerteng na kaktin Jew bad yaki keketin Baïong kabangi fareng yong Niger kadektin Latin kaba pindon kam ban kado yaki buriuk kaba kam yong haka riniang haka jinglong but kaba mod uni dondro kiba ong na padengi Jew dondro ki buriuk kiba kam yong haka riniang omde baharu ki buriuk long ki bali
But don ru ki ba ong don ki ni ki Briuna Afrika ki ba kalalong ru ki nombur jongo Chris. But habang ni sautu yakini baro ngilaban Petro kumno u Jisu ula kerku yau Simon nakirini namar Marcus u John Mark ro don hakane ka benda jangane ka kam jangi apostol John Mark udema ula toro ya ka gospel bad jong Marcus but hangdo haka linnong ka bakatsao arpo wengi puson u Simon kerini u nakirini udon arngut kikun Alexander bad Rufus but larangi Petro haka shiti jong Paulus bakusha Rome Katkendrio ni pulero u Paulus bakuit udang kerpat ya baru ki nong Roman banai kuble ya u Rufus but Alexander but kumjuru ya ke kemi jong Rufus but Alexander but u Marcus bakuit ula kadau shahi kedar kini kilong ki inga sem jong u Simon nakereni minta u Simon nakereni haba ula yomad ya u Jisu haba ula ba ya ka dempana ula kerlalong nombur jong u Chris ula stang ban id kam shirhem ya u Jisu namar ulayo ya ka langat ban bat ya ka dempana ban ba ya ka dempana kata ka jingyo mad ban yomad ban yad rangkat badu Jisu da ka baba ya ka dempana kala pinkala ya ka jingim jongu nadu kata ka por ukalalong nongyela kane kalong ka jimbatai na bun ki nombatai nong do bakoy ba uni u Simon bakot Baïong ude Simon na kerani bad ula leit kerleng ban yalap ya Jisu kaya ka ba pelong ya Simon ban yalap ya ka kubor baba jongo Jisu na marba ula Kohnguh ya Jisu ula yo I ya Jisu haba ula yo I ya Jisu kadba ula ya rangat badu ula yo I ya upa ula shashkor ya Jisu ula yo I ya ka jingshitom jongo Jisu badu la Kohnguh badu la kalalong nomput ko himmen ko para ladangi kaloi ban ya rangat badu Jisu ladangi peit ya Jisu ladangi shashkor ya Jisu kata ke jingshashkor kan penkala ya ke jingim jongi kan pelong yang ke nombur jongu Chris ngilaban kata ya ke jingim jongi veru na kata kadau Jisu labu hakama jongi ya kaneka benta jonga gospel bad Jisu ong ladangim Kohnguh ya Jisu ngin kalalong ki Baïong ngi kalalong ki briu ki ba ngop ha ka jingdum Henry u Simon na kerini warlada ba ulong u Baïong ulala ban Kohnguh ya Jisu bat ka donur jongo ka kerlalong kaba dap da ka jingshai namaru Jisu la wan ban yang sakina ka benda ka jingshai ula wan ban peni ya ka jingshai kumbang yusngo na ka gospel ngidon kam ban pitiang ya ka jingshai pura jongo Chris ngidon kam ban ra ya ka jingshai ha ki inga sen jongi kam dam lele ha ka ne ka por bon ke himmen ke para jongi ke jid ya ka jingdum bat ki jingai no na ka ne ka jingshai ka ba Jisu terba kaba mod bon ki himmen ki para ki marjan ing jongi kilas tang ban karnga kli hakamat ka sur jongo Jisu hakamat ka jingi ka jongo Chris but kilas tang ban yaid katkum ka mon jongi hade namar kata ka daw ko himmen ko para ngidon kam ki bru ba koloi ban yaid rangkat badu Jisu ngidon kam ki bru ki ba koloi ban bai ek dem bara jongo Chris ngidon kam ki bru ki ba yomma shisha ya Jisu ban penbriang ya ka kubor baba kenamba ngilaban kendi burom ya ki weiru ha ka jingim jongi na kata ka daw Jisu dang perta ka jim perta jongo Jisu Christ kalong ka jing sosi lese na bon ki bru bam treban pediang naka daw jang jing sosi jongo Jisu bon ki bru ki kentai tiabu wada ka jing shai kadon ha ka perte tongilong ki kon ki ba yaid ha ka jing shai jongo Chris ki ba kenter ya ka bor jang jing dum nangi kramba ngindup la ban ri sumar yalade naga benda ka jingim ka ban sawan ko Jisu be id ngis ngongu yeme niero yeme ngimane yeme naga benda ka jinga e ka jingor ko baro ka ba mete se halu jongi Yarap ingi pa iveru ballong ki ba yad rangkat bat me ki ba koloi ban bat ya ka dim panajo me ban yo I yame ban yo mat yame ban shashkor yame ban Kohnguh yame ban bangin dup light na ka jimpen rem baro kawe bangin long ki sinran ki ba yalap ki ba wanra jingshai hagi himmen ki para jongi en ya ro ya utrai Jisu Christ